teman ya di kamsai jai mong. Temen ko pa miya meh. Yang hana mudu ya MLA sungji. Mana boleh yang boleh jungi. Tip sino meh mga. Abang alim ta la post nyang buat show. Kikubor Kapatisi TV. Ka Sorkar Jilla Lingba ka Tanat Commerce and Industry, Lingba ka Jingkershan jong ka Micro, Small and Medium Enterprises bat ka World Bank. Ka lapan banapad ba ban pelong ya ka Reverse Buyers Sellers Meet 2026 ha nong ba Shillong, ha ka ba ki don ki nong thiet nong pet, na ki khanri tali kiri ka partai, ki bansa wan thiet ye ki tiar bala shana da ki nong shana tiar ha ka ni ka Jilla Meghalaya. Ya kani ka yaw yadi yathiet ka ban pelong Hastir Convention Center on sa plepad ba da Menteri rang ba ka Jilla u Conrad K. Sangma ha ka laiterik urempang arjar apon rio. Katkum ka jiathu jong u Joint Director ka Commerce and Industries uba Moonlander Wanshong. Nadu ba ka Jilla Meghalaya bat ka partai Barokoi ka Shaling Shop ha ka jingpang klam COVID-19. Ka Sorkar kala thaulat ye kinong shina tiar kti bakin di ye kitiar hangni hapo ka Jilla ha ka bakin nong thit kin sawan hi na ki weipat ki jaka bad nabar kari India. Kani ka Reverse Buyers Sellers Meet kadai ka wain pedang ki komponen jong ka skim racing and accelerating MSME performance kabdai skim kono bang kantiwi ki MSME hadin ki jeng kata jong covid kani kadai bla support da ka ministry jong ka micro small medium enterprise government of India ar kumjuro da ka World Bank aga jengmut jong ni kadai kata he man kantiwi ki MSME bat ka ni ka particular komponen jong ka Reverse Buyers Sellers Meet kadai kumno bangin penpoi mo ye ki MSME nyongi ki bro ki baterai dalam ki jong ki kumno ban connect ye ki bat ki nong thit ken na kaleng ka parthai mo kin wan hajaka bikin lek ki bro jongi ko majulong marobor sa Delhi sa Coimbatore sa Mumbai sa Kolkata yam ngimdang kam su kani pada ka pelong ba ki bro jongi ken nang ni chelong stila jong bat ki bro na kaleng ka parthai ken wan man pe ki tiar jongi kata de ki jong te hang ni ka nalor ka ta ka B2B meeting ma business to business apeng ki MSME bat ki ta ki overseas buyers ne nalor kata ngi pelong ro kenja exhibition kata kemut ka kan ka live at South Korea te ka live trick de tanggal learning ba ka training purpose ndrei ka South Korea pade kemut ka kenja JD theater te berkhoi kini ki stall ki don kumbai sispa arfo tuli mo kini ki unit ki wan keleng na baro kharar tali ki district jong state na ki kendong mo per mar kerja unit ki digumta ke bekas streng nyi kemudah kalian ki handicraft mo bathan ata kum tu ki kiu larnai nang ta ki bat ki thain de ki mo de ki seat de ki thari nang ta ki wood carving bar kum ta ter kum juru kalian ki food processing ki handloom kum chobhoi je karur ba onap nyi bar kum juru ba snai ki wine ali ba kum ta ter iba kadon arban ta hang ne te kumba kalong hadu menta gamit kemur arpo pratali ki bayas ma na khandru tali kontri kila apo ya shalong menta ma na menta kan program ars ni kuno bakini syong banya perkhat ya ka jing ye thi te apang ki tiar jong ni Meghalaya bat ki kiri ma te kata ka de bai pat ka ba ken saya syong perkhat pa ma preng jong ki khat B2B kalau kata pada kadon saka seal ru moi pi dan cespa arpo tli so banalor kani ki dan hadu lais pa rupsan ngut ki partisipan merkhoin ma ki aspirational ki yang boarding entrepreneurs ma kejumut ki kalong ban guru me kiro ke khnang bangi kmi lenti ba ka target subo kilong spa arpo menta by next sakawi ka sakon RBS mangin pelong mentaus na me let's say ki sator kalong double no ke lais pa ngin guru me ki ban pemai ro te kiri ki bon ni kilong Nepal, Slovakia, Russia, South Africa, nata ki Europe, European countries kibun keleng kidon khandru tuli. Nga kerpat bangian baik dia berkhoi ki khana samla jongi khantam mo ki balong unemployed kwa ban seng kam jong yawan hang de
Bapeni ke ya ka lenti mo kelat ke lenti ke babun ba kumno bapeniang ala ke jong ke kejat mengilap sana bagi tiar kita jungi umdai mengilap mandi tampori le jong mekliala ne pon dia wat chabaro bapen ban sakit la jong kata kede ke jumpon bahag ju ko poro ba ka sautri kanon gasil ki tiar kede export quality ke bangin ai sik we kere te phila ban thir rumaki mo kin fair na ki we tiar ke ba la ba ki exhibition ma fair be shape long national